Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. Phah message u Lionel Messi ïa u Erling Haaland bad u Kylian Mbappe hadien ba u la jop ïa ka Ballon d'Or award kaba phra. U Lionel Messi mynnin ka shiteng synñia u la khur ïa ka Ballon d'Or award kaba phra da kaba u pynliem ïa u Erling Haaland bad u Kylian Mbappe ba la thaw syndon ïa ka record ha kaba dei tang ma u marwei u rangalikai football uba la ïoh khur haduh phra tylli ïa ka Ballon d'Or award. U Lionel Messi hadien ba u la pdiang ïa ka Ballon d'Or award kaba phra u la ai khublei ïa kito kiba bud ïa u bad khamtam ïa ki teammates jong u na ka ri Argentina ha kaba u la pynpaw ba ka dei ka Ballon d'Or award ka dei na ka bynta baroh ki nong Argentina. U Lionel Messi u la pynpaw ruh na ka bynta u Erling Haaland bad u Kylian Mbappe da kaba u ong, ngam kwah ban klet ïa u Erling Haaland bad u Kylian Mbappe namar ki dei ki snem kiba khraw na ka bynta jong ki bad nga ngeit skhem ba kin sa jop ïa ka Ballon d'Or award ha ki snem kiban sa wan bad ha ki sngi kiban sa wan. Bad kaba kham kyrpang eh u Lionel Messi u la phah message sha u Erling Haaland da kaba u ong u Erling Haaland ruh u dei ban ïoh pdiang ïa ka namar u la pynjop ïa ka Premier League, ka Champions League bad u la long u top scorer. Bad kane ka award ka dei na ka bynta jong u ruh mynta ka sngi. Shuh shuh u Lionel Messi u la ai mynsiem ïa u Erling Haaland da kaba u ong ba ha u snem ban sa wan u Erling Haaland un thikna beit ban jop ïa ka Ballon d'Or award. Te paralok tang kine ki khubor nga ngeit ba phi la sngewthuh, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.